Kane ka liang jong ka Shillong, kane kaba dei ka Upper Shillong bad kiwei kiwei, ba don ruh kum kine kine kiba wan na pdeng na pdeng hapdeng jong ka block. Ki dei ki jaka kiba block bha beit jan man man ka sngi, wat shi Saitjaiñ ruh ka long kumjuh. Te kum mynta por la sdang ka jingkhawai, la sdang bun kiei kiei ki jingleh sngewbha, bad khamtam eh ki jingïathoh shongkurim. Namar ba kiba bun ba ngi i ba kim hap ban shu ap shiteng lynti, hap ban shu ïa pyrshang na kumne kumtai ban ïa poi sha ki ïingmane ha ka por kaba biang. La isynei ïa ka nongïathoh, ïa u nongïathoh ban ïa leit ban ïa ap. Te ngam tip katno ngut na pdeng jong phi kiba la ïathoh, lane kiba don kiba ha ïing ba ïathoh kiba poi biang por sha la ki ïingmane. Hynrei kumba peit hangne te kum lada block kumne te kan eh bha, imat hap pyndait siren noh. Te ngi shu ai jingmut ka long kumno trai lada kiba ïathoh kin ïa ïaid noh teng da ka kjat lane kin ïa pyrshang noh da ka cycle. Lada ka long kumta te nga trai kan long ka history kaba khraw ba ki nongïathoh kin ïa ïaid da ka kjat lane kin ïa shong da ka cycle. Drop por COVID phi sngew kumno paralok? Khublei shibun. Eish, la kum ma nga ba ïathoh por COVID.